Kani kedai kedu darshan Meghalaya bat ni pediang semubhaya pi baro syakatup kubor menta ke janmit. Shua ban pai syaki kubor ki babnya ngin ya petchwa yakimat bakongsan. An ajing keren Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi lingba ka video conferencing syaki samla hakeleng kari lasyai kasni. Hasyalong ke jingyalang kanlong haluk bhawan. Kem ki pulet kanong ston ya uba Golden Star thong ni halor ke jingdon kti ban peniap ya uba Elbin Kharbani uba hrepos nem karta. Pli Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ya kekat lingsun Greenfield Aluri Sitarama Raju International Airport ha Bhogapuram ha Andhra Pradesh. Ai jingmenjur ka Presiden Draupadi Murmu ya ka Public Examinations Amendment Bill Arhajar Arpunriu. Bat upormit hajong ulak kelalong unong yalek kai ban ningkong na Meghalaya ban job ha ka Masters Union Hyrox Delhi. Mentangin ya pai syua syaki kubor nak keleng ke jelah. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi unsa ai jingkren lingba ka video conference syaki samla ha keleng kari India hapo ka nasha mukt yuva na ka benta ka Viksit Bharat Sankalp Abhiyan ha ka artarik unailar arhajar arpunriu. Hanong ba Shillong an penlong ya kani ke jingyalang haluk bhawan. Ka State Director jong ka Mai Bharat ka Linda Biki Sangma kala pentip bakani ka program kan penyaso ya kumba shipau hajar teli ki jaka bat palat shiklur ngut ki samla lingba ka jingya shimbenta dakamet bat video conference. Kani ka jingyalap katmu ban pensngau thu ya ki samla ban persya ya ka jingdi penbuaj bat ban no senyang sya ka jingtmu jong ka Viksit Bharat arhajar sau punyo. Kani ka jingyalang kan sedang ru ya ka jingyalap kaba shi spa tayo kaba manla kasngi ublay ha baro ka way kari kaba kentup ya ki jingyale kai ki program kolshor ka jingkilanment ka jingpuson ki jingpens ngau thu patba bat ki company day bat ki patba. The view that my Bharat under the Ministry of Education and Sports is organizing this Nasamukti Yuva for Viksit Bharat Sankalp Abhiyan with the vision of creating a drug-free India. That means Nasamukti Bharat. On 2nd of August 2026, our Honorable Prime Minister Sri Narendra Modi ji will virtually address youth from across the country under this nationwide campaign. The program will connect approximately 10,000 locations and engage more than 1 crore youth through physical and virtual participation. Youth from My Bharat spiritual organizations, My Bharat NSS, youth clubs, schools, colleges, universities, NGOs, and industrial associations will participate in this program. Ki pulet kanong ston police station kila kem ya usamla Golden Star thong ni badang arpu arsnem karta ha kabaya day bat ka jingsha peniap uba Elbin Kharbani bahan repos nem karta ka jingsha thombor ya ka kurim jong u ka seldaris kharsentiu bat ka jingkeno rabor ya ka kun kentei jong ki ka badang khat pras nem karta ha ka shnong maurok porso sat ha West KHASI Hills. Superintendent of Police uba HP Kharkongor ulaya thu bala kem ya uba thong ni na kli yo nong ston ha ka laipuai tarik unaitung hadien ka jingkhenra ka bajur ringkat ka jingerap ki dukot ka VPD CNA ha ka jing tokit utei unong sya keno ula kamba ula ot ya ka boarding shwa ban rungtu syapo yeng bat ban thombor ya kitei ki arngut la ong ba katei ka kun kentei kala sya ra bor sya ka wei ka klau ka badon ha ka snong selei yau khen Henry kala yok lat ban pet krat bat let pai no shala yeng klem jing men saw.
Kijing tok kit ki penpau ba ubak thong ni udon jing ya dei bat ka khun jong ubak karbani bat ula penhiar keput namar ka jing persya jong ka long ying bat ka jing tok kit ka bakham benya kadang ya chakmat. Masih juga ni information tu officer jumi nampak National Police Station lah proceed syati ke cakap badan gini ke jingsha pembor but inquiry tu lah ladan way urunan ba tombor ya kini Arnold but aku por layo ke jintip lagi bahieng sen jungki ki shijur ba ka way kun ke tege jungki ke bakat tras nang garata kemudian syuk higien but kelajak di masing yo kani information na kalian jungki ki polis ni ya tie up ki snong paramajan itu baru di Village Defense Party punya BPC ni but ini di snong paramajan kesopian bagi snong Kajantia National Council kabalayalam da Central President ubak sambor mi lingdo kala penrem jur da kabakeno baki pulit kilek palat put bat tombor persya yaki nong yalam bat ki nong syong shnong haswa ban penlong ya ka public hearing hasu tengah hakalai pau terik unaitung haka kerwo ka JNC kala keno baki pulit ki penting ki lek don bor bat khanglat jubor bat keno bah riungut ki dikot kentup ya presiden jongka kila syak kem bat syak bom ha umpleng. Katai kaseng kala keno bala bu ya ki bor pulit na rilum garo ban pendu ya ke jingya pier jingmut ha ilaka nong kli bat ilaka sutengah. Ka JNC kala kento syuk ya ke sarkar jela ka bala bu khmat ya ke jingroi ban ya ke jingim jong ki nong syong shnong da ka bakeno bakala shim jubor ya ke jaka bat ke jingya don kti jong ki kenhun bala kersyan daki company. Rengi la yo bor na ke baja ka to kesngi yo I baki pulit jong ka distrik kejongi kilong tangkum kita kinong peni ba uno ude uta usambor mano bade kita kinong ilam jong ka JNC bat kini ki pulit na po garohil kila kembe jengi rengkat kitiar siat ki jongki rengkat bakila phongma selede bat ngingi ni pendrem jur ya kane ka jingla jong ka police department kibala yo bor na kita ki bahalor na markat kum habangi persyang bani kran bat kini ki pulit balai pikem yengi halor kono kono rim pikem yengi kisuong be jengi ngim tip henrengi layo bor na ki bahalor susu habangi pet ya ka ke bajia hapo ka ilka nong kli ka penpau syai kedar ya ka jinglong jingman jong ka ne ka sarkar bakane ka sarkar hakadur jong ka development kala kini ya ka jakpo jong ki nong rep ki baju rep haute ulum serman kala kini jubor ya ki jaka ki puta jong ki nong song snong jong ka ilka nong khle bat ki wepat ki ilka ki bedon ya ki jaka ki jong ki hapo uni ulum serman Ki Sipai Indian Armed Forces kila peninam ya ki tiar ya le ki baklanbor sya ki pajba ha MEGHALAYA kabala kring ya ki pajba ki babun nak keleng ki jaka jong ka jela Kajing peninam kala penpau ya ka jingla ban yada jong ka India ka ban nangroi bat kala penmi ya ka jing sngo kemen hapdeng ki nongwan jengok kai ki bala sakhi ya ka jing start ki Sipai jong ka ni ka juk ki he Sipai kila pen bena ba ya ka ni ka jing peninam an penlong biang ha ka lai tarik unailar ar hajar ar pun riu dak ba penslur ya ki nongshong snong ban wan ya shim benta bat ban rakhi ya ka jing klan bat jing pen kre jong ki Sipai kari Kasorkar MEGHALAYA kan pediang ngobhaya umarsin ubana kari Poland ubalong unong tem gitar nong thau jingrai bat nong penmi jingrai bapau nam ka perthei Hilarity Performing Center mau kasiang kum shibenta jong ka Art of Guitar Tour ar hajar ar pun riu bat yakani lawan ra da ka Jameson Connects bat ka Forward Lifestyle bat Experiences LLP kani kasien ka beningkong ka
Kaba umarsin unwan yuk kejat hanong ba Shillong kalong kum kadak jong kejing itu jong ki nong tem ba paunam ka perthei ya ka nong ba na ka benta ka culture wai ba itenat jong ka. Kinong tem bat nong ruai ka thany hapok ka Chief Minister's Meghalaya Grassroots Music Program kila penpau ya ka jingkemen da ka bakot ya ka ni ka jingyalang kum ka por ba kongsan na ka benta ka lempung ruai jong ka nong ba Shillong. Mentangin ya pai syaki kubor nakathan syatay lami ngi. Menteri Rangba ke Assam Dr. Himanta Biswa Sarma mentakasngi ula lejban ya shimbenta ke program pelat pisa ke Ningkong jong ka Orunodoi lai point not ke badai ke jing temu bakongsan jong ke sorkar jelah. Kani ke jingelang kalong kadak jong ke jingirap pisa hapok kani ke skim ke betemu ban kersyan ya ki benta ki bakam duna hakal yang ke yok kakot bat ban penkup bor ya ki kentai hakaleng ke Assam. Kisaki na ke program ki penpau ya ke jing shimbenta jong menteri Rangba ha ke ba ki nong yok jing mentoi ki yok ya ke bahak ban Ningkong hapok ka Orunodoi lai point not. Kilong ying ki basyak ta ha ka jingshlei ha Sivasagar district ki Shemjing banyo jakasa bat kamai hadin ka jingsyak ta ha ka jingshlei da ka jingsyak tapno jong ki ying bat syak penjulo jong ki jaka ki nongshong shnong ki belasakma ki laya kendu ki jing ki banang ki kat ba ki dang wat jingyarap bat jingkershan ban penbahapat ki bor peniat ki dang beteng ban buddin ya ka jinglong jingman bat ai jingyarap ya ki tu ki basyak ta. Mentangin ya pai syaki kubor nak keleng kari. Menteri Modi mentakasngi ulapli pajba ya kakat lingsun ke badan ha Bhogapuram ha Andhra Pradesh. Latay hapo ka public-private partnership ha ka jinglut ka bapalat san hajar henrius pa saupho kulor tingka kani kakat lingsun kala ban pediang ya henriu million ngut ki nonglet nongwan manla usnem bat la pentri kam kat kum ka bor jong ka AI ka biometric bat automated baggage handling. Menteri Rangba ke Andhra Pradesh UN Chandrababu Naidu bat Menteri Ketenat Lingsun jong ke Sorkar Pedeng Uki Ram Mohan Naidu kila penpau ya ki jinglong bamenta jong kani kakat lingsun. Haba keren ha kani ke jingyalang Modi ula ong bakani kakat lingsun ke balapli ha ka kendau ke bau aluri Sitarama Raju ula IT ya ke jingim jong na ka benta ke bahakamiat jong ki riulum kan longkum ka lentiyat lingsun na ka benta ka Roy Kapar jong ka Andhra bat kum ka jaka ban kentiu na ka benta ki Samla ka North Andhra. ये धरती अल्लूरी सीताराम राजू की धरती है। अल्लूरी सीताराम राजू जी ने जिस धरती पर आदिवासी हितों के लिए अपना जीवन समर्पित किया, आज उसी धरती पर आंध्र प्रदेश के एक नए एयरपोर्ट की शुरुआत हो रही है। ये एयरपोर्ट आंध्र और उत्तर आंध्र की ग्रोथ का रनवे है। ये आंध्र के युवाओं के बेहतर भविष्य का लॉन्च पैड है।
मैं आंध्र प्रदेश के लोगों को, देश के लोगों को बहुत बहुत बधाई देता हूं। Ka Presiden Draupadi Murmu kala ai jingmenjur halor ka Public Examinations Amendment Bill arhajar arpun riu. Ya kani ka bill la minjur da ka parlimen ha kasngi palai. Kani ka an ka tmu ban khanglat ya ki kamle tu ha ki examen pajba da ka bawanra ya ki jingpen shitom ki bating e bat ka jing bishar ka bastet. Katmu ban penklan ya ki jinglong ki bakhuj ka bahong bat ka bajanai ha ka jingpenlong ya ka examen da ka bathaw ya ka an ka baklan ka banyada ya ka lawe jong ki samla pulih. Kani ka an ka kentup ya ki katu kat ni ki kendon bakongsan ki jingpen shitom ki bating e kum ka jingsha aset patok hadu shipos nem ka kuna hadu shipo klur tingka bat ka jingshim no ya ki jingdon jing em jong ki nong penken ki balasha rai penrem. Katanat Railway ke India kala menjur ban shna ya ka multi tracking ka bajengai kumba arpu khandai kilometer ha ka benta Danapur Fatuha jong ka East Central Railway ha ka jinglot ka ba khandai spa nyopun riu klur tingka. Kani ka projek ketemu ban penkeluat ya ka wei ka jaka ka bayat bonteli ki rel ha Patna Rail Corridor ka ba penla ban kentiu lang ya ki rel ki bakit ya ki briu bat ki rel kit mar kumju. Katkum Katanat Railway ha usnem uban ningkong jong ka jingtrekam jong ka kani ka projek kan penla syu sa arpu arteli ki rel ka bakit ya ki nongwan bat khat prateli ki rel kit mar ban yat manla kasngi. Ki he sarkar ki laong baki lenti rel bathamai kin penduna ya ka jingkhapnya penduna ya ka jingpen slem ha ka let kawan bat penbiang ya ka porlet porwan ha ka leng ka Patna. Mentangin ya phai shaki khubor na keleng ka perthai. Ka jing e kala nang jur ha ka nong ba Melilla jong ka Spain hadien ka jingwan tuat jong ki nongwan buhai shnong shakiuta kabla penmi ya ka jing sngokia halor ka jingyada ya ki kaput bat ka jingyarap ya ki briu. Ki bor sensyar kila pentip baka jing e kala nang jur ha ki jaka jing yarap bat ki jing syakri ha ka baka jingwan tuat ki nong pet shnong ka dang yai beteng kat baki bor pahara ki dang long ki ba pet ngor ban penyat ya ka jinglong jingman kini ki jinglong jingman kila penpai khamat ya ka Spain ban pet ngor ha ki jaka ba kerpang jongka ka ba don ha ka benta ba syatei jongka Afrika ha ka baka jingwan buhai shnong bonsian ka penmi ya ki jing e ha ka sanhima sima bat ha ka imlang salang. Ka Italy kala pensangi shipor ya ki jinglet jingwan ha kaput bapli lat luat bat ka Spain hadien ka jingkiu jong ki nongwan rong syakiuta na Morocco. Kani karai kala kta ya ki lingsun bat ki jingkit jingba haduriau ka ba pensangi ya ka jingeshim benta jong ka Spain ha ki jingpenbet ban let jinglet klem dadon ka mansiu ha kaput Shenzhen ki ba ailat ya ki jinglet jingwan lat luat ha keleng ki arp kandai teli ki ri ha Europe. Menteri ki kambari jongka Italy Antonio Tajani ula penbena ya kani karai hinin kasngi da ka bakdo ya ka jingdon kam ban yada ya ka jingsngan jongka Italy bat ban yada ya ki kaput bashabar jongka European Union. Ula ong bakatei ka jingpen sange kabala syak kum ki kendon jongka European Union kan yai trei kam hadu shibnai nadu menta kasngi.
Mentapat ngin yapai syaki kubor ya lekai. Upormit hajong usipai jong ka Indian Air Force na Mahendraganj, Southwest Garo Hills ulalong unong ya lekai ban ningkong na Meghalaya ban job haka Masters Union Hyrox Delhi. Ulaya kun haka jing ya lekai double jong ki shinrang haringkat Usonu Yadav na Haryana. Kini ki arngut kila job haka kerdan ka bahakli du da ka pendep da shikenta kat pra minute bat lai sekon. Kani ka rensan ka bala penlong Hayashu Bhumi IICC New Delhi kadai ka dak jong ka jingsdang jong ka samoy Hyrox arajar arpun riu arajar arpun nyo. Ha kani ka jing Yakob kila don kinong ya lekai ki bala yakun ya ka jing mare ka bajingai pra kilometer bakentup ya ki pra teli ki jing kilan met ka bala tenju ya ka jingla ban sya ha ka bor perkat bat ka jing klan ha ka met. Haba penpau ya ka jing sngo sarong wahajong ulaong bala penkup burom ya u kumunong ya lekai uban ningkong na ka jela Meghalaya ban ya shimbenta bat job ha ka Hyrox. Da ka benrap bakani kadai tang ka jing sedang jong ka jing ya lenti jong u. Namar ba ukumi lenti ban yakun ha ka jing ya lekai triathlon. I feel incredibly proud and honored to know the fact that I am the first athlete from Meghalaya to participate in Hyrox. I believe 118 for your first Hyrox is quite a good time. So all I want to say is we trusted our guts, our mindset. You have to perform no matter what. So Hyrox is definitely one of the toughest races out there. It challenges your mental and your endurance aspect. Workstation challenges different aspect of your body. So after that you have to run also. So it makes it even more difficult. Especially me and my partner didn't have the opportunity to train together because of our job lives. And unfortunately before the race we didn't have the chance to do a full simulation. Ka India kalapan krek bantau rekod halor ka jingyo takma ha ka Commonwealth Games ha ka ba ka jingye kai boxing kalarung sya ka kerdan ka ba hakmat ha ka ba shipongut kinong yakura ka India bala lam khamat da ka nongjop takma ha ka Olympic ka Lovelina Borgohain kila yakun ha halaki jongki kerdan ha ka final ha SEC Center. Baru asyik pongut kinong ya lekai kila job ha ka semi-final hinin kesngi kabala penti kena ban yo ya kata kemarupa bat kabala peni ya ka jing ya lekai ka bahatam jong ka India ha kani ka lempung. Kinong ya lekai judo ka India ru kin don ha ka jing ya lekai hadin baka Ashmita de bat u Harsh Singh kila yo khor ya kata kemak siar ka ban ningkong jong kari ha ka jing ya lekai judo ha Commonwealth Games hinin kesngi. Menta kesngi ka Unnati Sharma ka Ai Nun Ganbi Takhel Lambam u Karanjit Singh Man bat u Harsh Tokas kilas dangya ka jingle kai jongki. Ha ka jingle kai lawn bowls ka kenhun ya le kai jongki shinrang bakentup ya u Navneet Singh bat u Dinesh Kumar kin ya kun persya ya ka England ha ka sectional match ka badon kam bet ban job kat ba ka India kan ya kun banyo takma ha ka para athletics bat track cycling. 23वें कॉमनवेल्थ गेम्स का गोल्ड मेडल लगा है दांव पर। अस्मिता इतिहास रचने से संभव थे 4 मिनट दूर। दमदार शुरुआत अस्मिता की ओर से। वुमेन्स 48 केजी कैटेगरी का ये जूडो का मुकाबला कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 में ग्लासगो में गोल्ड लक्ष्य है। और अस्मिता देखिए एक ऐतिहासिक जीत भारत की ओर से कॉमनवेल्थ गेम्स के इस मंच पर पहला जूडो गोल्ड मेडल। नॉर्थ ईस्ट की बेटी अस्मिता दे बनी है कॉमनवेल्थ गेम्स गोल्ड मेडल। Diminta pat ngin yapet ya ke jinglong jingman ke sun beneng hak keleng ki benta jong ke jela. Hatura ke jingkriat kalong arpulai degree Celsius bat ke jingshit kalong laipulai degree Celsius. Ke jingsngam ke hau-hau menta ke sengi kalong henriu po na ke shispa. Haba pai pat chenong bak shelong ke jingkriat kalong kat kendai degree Celsius bat ke jingshit kalong arpusau degree Celsius. Ke jingsngam ke hau-hau menta ke sengi kalong nyo punyo na ke shispa. Kat bah jawai pat ke jingkriat kalong kat kendai degree Celsius bat ke jingshit kalong arpo nyo degree Celsius.
Kajing singam kahau-hau mentah kesngi kalong henriu pesan na kasispa. Kelak bandon kajing hap slap bamalu mala haki babun ki jaka hatura shelong bat jowai. Syuaban poi sya kebekut jong ketup kubor jongi mentah ke janmit ngin yapet biang sasyisin yakimat bakongsan. An ai jingkren Menteri Rang Baduk Kari Narendra Modi lingba ke video conferencing syaki samla hakeleng kari lasyai kesngi. Hasilong ke jingelang kanlong haluk bhawan. Kiam ki pulut kanong ston ya uba Colding Star Thongni halor ke jingdan kti ban peniap ya uba Elben Karbani uba henriu posnem karta. Peli Menteri Rang Baduk Kari Narendra Modi ya kekat lingsun Greenfield Aluri Sitarama Raju International Airport ha Bhogapuram ha Andhra Pradesh. Ai jing menjur ka Presiden Draupadi Murmu ya ka Public Examinations Amendment Bill Arhajar Arpunriu. Bat upormit hajong ulak kelalong unong yalek kai ban ningkong na Meghalaya ban job ha ka Masters Union Hyrox Delhi. Ti parlok katung ilapoy siya kabakut jong katup kubor jongi mentah ka janmit hadu bang India syembiang bat pi lasyai kesngi kublay ya pi barok.